Ngadon hagani kapur kamu presiden jong kaseng samla himalangrin ban pensai ban pha gani kerwo sha ki traders sha ki exporters ki badon hapo ka jurisdiction jong ka himalangrin kata kalong haki arteli ki export point kata kalong ka cheragaon bat ka bosora bada ngipha ka kerwo shapi kalong ba snobha lada don kanu kanu ka jinglum bai musur lani ka jinglum yeu jong kani ka notice order ka ba ki aya ka tendar ka khasan terik jong bnai april arajar pun riu sobha wat num ai ya ka bai musur ne ka bai krong yeu namar kani ka long ka ba bi an ban nakaliang jongi ngi pha ya kani kerwo ban ngi kentu ya pi ba pin ya trilang ban ngi kom ka seng samai malang rin bat lada nakaliang jong acting sim ubala shaweng udang yaile don bor bat sngap nakaliang jong seng samla kin sashim daki weipat ki senjam te ngimtip kan keta ya no bat kala ban keta ya ki exporter ya ki traders hapo ka jurisdiction jong himalang rin namar ba lada kani ka kam omla ban penbet no kloi lane lada ka hok jong ki pajba no snong kim yo lani kin sak khnyot no belai nga ong komta namar ba pi issue notice haka khat sau tarik bat pi khot tendar haka khat san tarik pila penkain lupa ya ka administration langrin rules arjar pulai ka section 8 subsection 3 ka baong ba khat san sngi ki khun ki hajar ki dei ban yo ya ka notice haswa ban thap ya ka tendar hangni pila penkain lupa ya ka section pra subsection lai jong ka langrin administration rule bat nakaliang jongi nginum ailat ya kinu kinu kinong sensar lene kinu kinu kinong yalam kiban yurot ya ka hok jong pajba bat ya kane la sakhi ha kate ke singkat santerik namar nakaliang jong magistrate nakaliang jong police department ki paharalang bat ngi ha kate ke jaka hadu dadai ke porkhang office jong ka hima henrei kamdon kanu kanu ke jingwan ai tendar bat acting simu bala syawang hiru ula kula rakhmat jong magistrate rakhmat jong ki police ba unom ya chu shakhmat ya kani ke jing thap tendar bi an ke jong u khatsan terik jong bnai april jar phun riu ha kate ke sngi la bade pen bena bat ha kani ke jing pen bena la sakhi don lang ru ki press ki media ke bamut nga mention hang ni damar banga ui T7 news ru 1 nangta batisi news ru 1 tangba ngamtip ya ka jing selendat ke jongki henrei ki klem pelaju hak tu kesngi ya ka news tem lele ya kata kadi ka jing perkhat ber ke jing sotu ke jongki henrei magistrate ka police department ka saki ya ti kesngi namar ba hawat kiwan ban pet perman bat ban control ya ka law and order situation bat namar ba lada ya chakmat ya ketika jing auction ya ketika sengi kan mi ka law and order situation nakaliang jong magistrate ulap ha pensange u acting sim bala syaweng bat u acting sim bala syaweng ru ulap pensange ya ketika jing auction ya ketika market sa ketika sengi henrei ni ngau lengo ban ni sau kendit ban ui ya kenika order kaba u acting sim bala syaweng u ai order ya uni we u breu ban ong ban lum ya ka bai musur nadu kebat ka tendar kalong ketika tendar ka bakhasan terik nalor ba ula ong ba unom yachu syakamat kani ka dei lupa ka jing thok jong u ya ki magistrate ya ka police department bat ya ki khun ki hajar jong ka hima ingat ban nakaliang jong ka police department nakaliang jong magistrate kin sasim action haba ya dei bet kani bat ru ha ka por kalong ban nakaliang jong i kom ki noyalam jong seng samla i kentu syaki traders bat ki exporter sabha wat nom ai ya kanu kanu jinglum khajna la ne kanu kanu jinglum bai musur ki jinglum bai yau jong ka order jong kani ka khatsan terik april ar jara phun riu bat ngi kentu ba ya kani ka kam dei ban penbet no kloi mardor bat dei ban exercise kat kom ka rights jong pajba ka pamut ba pila ban pelat ya ka notice namar ba bun ki ba kwa ban thap ya kani ka tendar henrei ban le sop sop da kani ka lenti henrei pidai ban boot follow katkom ka rules and regulation apakah rules keladon ba khasan singi kun ajar udah ban yo jingtip ni kentu ba kidai lada manu manuru ki ba long acting sim ne long sim ne manu manuru kidai ban boot renti ya ka rules ka long ba kidai ban penbena khasan singi ailat kun ajar ban yo jingtip
sayat ya ka kam syakmat bat lum kumta nakaliang jongi ngin sim da ki wei pat ki lat ki lenti lan ki wei pat ki senjam kabala ban keta ya baro ki nong khayi ki exporter bat ki traders hapo ka jurisdiction jongi malangrin namar bala da ka ya ka ni kam penbet no kloi lan ne issue notice thamai no ban tendar biang nakaliang jongi ila ban sim ke senjam ke ba ngihap ban khang ya ke export hapo bosora bat charangau wat perkap ban ong ba kidai ke kita kisang samla ba kinla ban khang ya ke export hapo bosora bat charangau ngam kwa ban kren lut hang ne tang bala da pi penbor kan sapoi ke por bang hap ban kren namar ibenta ibangan sakren kalong ba balai ngimla ban khang ya ke export hapo bosora bat charangau kajing keli kalong pi export ayu hapo bosora bat charangau pi export ayu po bosora bat charangau bat piyo na uta tang kata syuang akwa ban penkut bat lada pi kwa ba kanum kata ya pi mal ngatip yanuan kata ningkong lada ngilek kumta kanum kata ya pi sabha penbet no mardor bat penbet no kloy kene kam lum kumta na kaliang jongi wat khen ban ong ba kidai ki kita kiseng samla ba kila ban khang ke export hapo bosra bat charangau hanrei si klip mat lada ngimdon ke jing perkat ban ong ba kani ke kam ban ya im pradok persnam ngila ban khang ya ke export hapo bosra bat charangau tambang ngimpat kwa ya menta ngidang ailat ba pin penbet ba pin buram ya kene lada pin buram lada pin snap ladam ta ka jing perkat jongi nam ta ka jing yo nong kun nam ta ka jing yo nong jongi pradok persnam haduk ban syak khnyot ka hok jongi kun ki hajar nginum ailat daleleiro siklip mat ngila ban pak khang no ya ka charagaun bat ka bosra export point namar kata lada pikwa ban laj na kita ki konflik sabha penbet bat peniat katkum ka riti ke dustur katkum ki ak ki rules ki baladon jong ka council bat jong ka hima namar balai ka tendar ka ba issue khat santerik april arjar arpau nriu kalong ba na council ru ki claim I approval but u acting sim bala syaweng ru u claim I ya ka proper notice ka proper announcement katkum ka akarul ka baong ba kidai ban yu jing tip kasan sni te ya kata ka jing 1IY lani ka jing auction jong acting sim bala syaweng haying nakaliang jongi kum ki kun ki hajar nginum don jing tip bat u hab ban kit kli namar ba ya kalok ki kun jong la jong ula ban lek kat bamon tang ba ya ki yau ki marhima dei haying jong u ban auction